Habaka man sim jong pi kayam bat pim la ben ibril Habaki jingkit kinang ya kya kum jing ruma basnil Haba pis no ka jing klot ba kraw kin tin ru pim la kren tekin mau kin don ru ba ya ba ro jing tang u la shen Haba pis no mar we bat don ya no ban kren la da light kik tin ru pis tu bam don ru ba so lem Haba madon ki dang shlei pi ong sha e u blei tekin mau kin don ru ba na jing in la jong snam la shlei Haba pi yo I jing shem la not sao dong ka sla per tei Haba bet jing im ter kong la jong pi ong kan kut sha e Imad ban ne ban rei pi snow shu lut kai ken ka po tekin mau ken don mu ba ya pi u it bat ken kordo Haba pi pet ya ching em la jong ban ker ku pem smoron La da le ting e ru pi o I tam ching dum bat ching dom Aki wei bat ki na ma pri jong u ji su pi o I Nikin mau don u ban ka siu ka don u trang jong I La long real la sha tin chu kum ma pi ban mana La isi ka do yang ka ban jok lut ya ki ma Eu pa yo so ken ya u ban ai hor ban ya sha I jing sen pan ha du ka jing ya ni ken ban ya So ba ai don u trong khi sha u ban stang jing im thang mai In yo di ken ya ki e yu bi ba pe na neng na In sa lap ka len ki jing ka ku la ka sha u bi ba Pe ha ki bo ni ba ki de pe in shen ki ma na Ao ching vai trong đi bên ta ca suy căn bên ri sa hàm nè Không ngờ ôi tia u vật hai kiên cha kỳ lên ti ba bộ đen Và đô kỳ ching quê đón u trong đi kỳ ching đúng rùn quê Cảm sát đăng tân ban ca ching y si ha đô nút ba sô ven Ni ai ngu an trai ba u con sa rong ao ya u an pai Ba kịp lót kịp chát ba chén trong u sha ye ngu quay na chai Chào ba ngân lệ khai đô u ôm ngân pet na pop ba kri Cha ik ti chu long sha nem ba sa u shen jing